Kublai EP baro hakane ka video ka bamantang kwa ban pen EP sepang kumno ban jiet ya ikun sniang lada village yeu ban thiet ye te kadai ke jing ngau tenat jong ban penmi ya kum kini ki video te habang ya kenduk ki parlok ki bapet ya kini ki video ki ai men sim shi bun ka ban ai jing hikai bat kumno ban wat jing tip ban jiet ya ki khun sniang ki babha ka por ba philai thiet te hang ne nga kwa ban ya thu epi ka wei pa ka wei ka benta la ne ka point khnang ba phin yo ita phin la ban jiet ya ita khun sniang ki babha ka por ba philai thiet namar phin da philara sha ying phinam la shu ban lech pen lech phai gitu ki khun sniang gitu ki badang pej thamai sing bha subscribe like but share khnang ba phin yo ki notification man ka por ki jing tip ba kinwan hadin ma ng pandemi ka wei pa ka wei ka video ang ne nga kwa ban ong pi ken mau ko parlok ba kam dei su ka por ha ka ba ngin dang yai ka to ka juk ka barim ka ba ong ba lada ki sniang ki penhiar sulet khet da ubhang nang ta steliat nang ta sa ai pada ya ki sniang Henry menta kala dei ka por ya pi ba pi dei ban wat ki doktor ki bala pule benia sepang ka ni ka kam nang ta pin enda pila iyo ka consult na ki doktor nang sa wat ki dawai nang ta sa ai ki khnang makin jem kloi bat kin bha phinam du e ki khun sniang jong phi la nei ki sniang jong phi ngakan mau ha ki por menshua ki ong lada ka sniang kam ai bunya ki khun lech pha ta shun Henry menta kala dei phi ba phin wat ki doktor bat phin ai ka dawai khnang ba ki sniang jong phi kin la kinam yap ha ka ba nangkong penmi kini ki video ngamda poi perkhat banda le benia hadu kata Henry kat banang mi kisngi ki bun ki ba keli jing keli te ka kelalong ba ngan singau tenat ngadang singau tenat syu bandang penmi ki video ban ai jing hikai ya ka ke banga tip ya ka ke banga yo jing hikai bangan ya samlem ki weiru hang ne kani ke video ngakwa ban pen ep kumno ban jiet ya ikun sniang iba pila ban bu kum ban oddo nangta naga benta ban penkha haying lada phi jiet ya ikun sniang iba kwa ban penkha haying hang ne ngan yathu ipi iwei pa iwei I points khnang ba phin la ban jiet ha ka por ba phi kwa ban ha ka por ba phin lech thiet ya ine khun sniang na yeu ne na ki bahaying jong phi ne na ki prashnang pratha jong phi ka point ka baning kong ka long bang kwa ban yathu ipi ha por ba phi lech thiet ya I khun sniang phi dei ban jiet bhai dei ba koj ba khia nang ta sa pej ba idei ba bam ai bam khndiat ai bam kasla khnang ba phin tip ba hatoi la bam bhan em hatoi bam na em ka benta ka point ka baar ka long balada phi kwa ban ri haying ban oddo ne ban penkha ha kani ke juk benta ka ba menta hi nga bun hi nga sat lap ba ki briu ki kwa ban ri ki khun sniang ki ba he amdai kum ki local ka bangi ong ki sniang Khasi tenrai ha ka ba ki dei ki balengkot ki ba ka jingjrong ro kalengkot ki kejat ro ki lengkot Henry menta ki por barok ki brio ngai osngau ba ki kwa ban jiet ya ki sniang ki babha ki bajrong ki ba ka jingjrong ki kejat jong ki ro ka khamjrong bat kalenter jong ki ro ka jrong te kani ka dei ba phin hap ban jiet ya ki khun sniang jong ki sniang ba lada phi kwa ban thiet ki babha ka point ka balai ka long bang kwa ban ya thu phi kham karpang ha kane ka point ka long ba na ka banta gitu ki ba kwa ban jiet ban penkha haying ha kane lada phi kwa ban jiet ka babha ka dei la kumno phi dei ban jiet ki ba biang ki buin jong ka ne ka khun sniang ha ka por ba kadang rit le se phimda ithu bha kumno ka long bat kan mau ba phi dei ban jiet ka ba don ki jimbun khat ar khat sau khat riu khnang ba kani ka khun sniang nda kala dei ka por ban khae ka kan long ka ba kham jrong
bat ki buin ru ki ka umdut kapor baka ai bunya ki khun ru ka mi bha namar kat kum ka jinglap bat jing shem jonga ka long ba ki sniang ki bangi ni ki ba dot khat sau nang ta khat riu khat ar ki biang bha na ka benta ban bu kum ka ban pan kha namar ki ai buin bhai ki khun jong ki ka ne ka umdut buin ru ka mi bha te kadai ka babha na ka benta ban lada phikwa ban bu kum ka ban pan kha ying lada phikwa ban bu tang ban shu ot do mlei da pijet ka ba khat no ru ka ba don jimbuin khat san la ne khat lai ru kam lei ka point ka ba sau ka long ba pe thu bha lada phikwa ban ri ki ne ki hybrid kini ki skor jong ki kham no bha te keliru na kinong thiet hato ki ki hybrid ni ki lokal te barabor he ki hybrid ki ki ba kham no ki skor kham he ki skor te kini ki lokal pa de ki ba rit ki skor nang ta ka point ka basan pa de ka long ba ha ba philet thiet ki khun sniang kan mau bada kali ki tu ki try hatu kila INM ya ka ion injection lada kim ai nda phila apoi ha ying nda khla khamju ka tu ka sniang jong phi kan mau ban ai inject ya ka tu ka sniang jong phi lada phim ai ra ka inject ru ka don ka dawai kuli ka point ka bakhat du ka long bang kwa ban ya thu e phi ba phi dei ban anda kala kali ki hatu kila INM ya ka dawai wi ek tu ki khun sniang ada kimpat aim lelei ra se ying jong phi nda kala poi la i khamju ka sem jong phi nang ta sa ai pat dei ka ni ka dawai wi ya ki ni ki khun sniang nang ta mdei tang si sien ban ai dawai wi phila ban ai man la ka arbanai ai gini ki sniang jong phi kat hadu balada kadai ke ba phi bu ban pan kha ai nda hadu kala shwa ba phin ai khpai ka nda kala da prabanai shwa ba phin ai khpai ka nang ta sa ai kani ka dawai wi nda hadien pa de nda kala armet nai wat nom ai shu ya kani ka dawai wi kat hadu ba nda kala kha sa ai biang lada phi jiet kat kum kini ki kendon phin yo ki sniang ki babha hadin shisnem phin yo i ba ki long kum ni ani kani ka sniang jingi ka ba don khat sau tuli ki jembun hani an pen EP kani ka sniang jimi ka don khat sau tuli ki jembun wei ar lai sau san riu nhiều hàng này ka wei kani sniang ka don khat sau jembun ka mot nhiều siliang kani kan sakha ubanai banwan September ngendang pen EP gitu ki badang kwa kumno ban kha ya kisnya kablai sibun ma phila pe ikane ka video sung bahasa pe ka wai pa ka wai ke video na mar kini ki video ki don ka jing teng ka wai hadin ka wai jala da phikwa ban yo jing tip chapang kisniang sung ba pe ka wai hadin ka wai khnang ba pinda sung thu ba kumno ban sumari kisniang lanang ta lada pidon jingkeli sabu iki jingkeli jong pi ka ke banga tip ngan kwa ban share lang ye piru sing bahasa subscribe khnang ba pinyo ka notification man kapor bang penni ya video batmai